Kajing sya iben jong kishnong nong kendong, bunsin kajia omtang haki jaka bat kitan jongi, henre kajujia hakeleng setelak jong keperthai, bat kene kajujia ru hadu kisingi kiba mentah. Kidon kiwe kiri jong keperthai ru kiba syong haki shnong kiba kham kendong, bat ki kaput, ki im kajing im kaba satar, bat kaba sertok, kaba om idon jeng kremen bani omat ya kajing suk. Kene kajia ru hapo kari bat katan jongi hangne hari boho distrik. Kawai ka shenong ka bala rimbaha ka badon syakitan jirang, ka badang hap hapo ka jirang CNRD block, jirang constituency, ka badang hap ru hapo ka hima nong spung. Kane ka shenong ka de ka shenong war mausau. Ha kane ka shenong ka don kawai ka surok ka bami bej ca ka jala Asam, bat syakiwe de ki distrik hapo ka jala Meghalaya. Kane ka shenong war mausau, ka don kumba khat nyau lane khat pra kilometer na ka shenong pathar khma. Ha kane ka shenong kadon kawai ka surok ka badang long dangtang da ka surok khandau ha ka ba lengba kane ka surok kiwan mi shibun ki kamsniu nadu ka jingkha yetu ya kimasi ka jingkit ya kiat badi bian ka jingshalan ni kimartu bat kiwe ka ba kham skau trim shishu ka de ka jingpenlong jong ki kenhun leno kai klau banlej banwan na kane ka surok habayo ban yakren bar uba monoson doloi ubade usirdar jong ka raj lan war mausau ulayathu bahakipor ki ba kham manswa kaladon ka police outpost Henry la pendu no padiaka bat omla bantip ka ei kadau kabala pendu no ya kane ka police outpost. Katba ha ka jing suthu jong ki briu shnong bat kinong ilam shnong ka jing don jong kane ka police outpost kalong ka badon kam hadu kata na kamta ka jing songsuk jong ki pajba ka thain. Une usirdar ula penpauru ahkmat ki bor sarkar ba ka thain ka don kam shisha ya ka kenhun pulit lada kamde ka police station lane ka police outpost ru ladai banbu da ka police kam khnang banla bante lakam me ki jing sniu ki bawan langba uneu surok khamtam ha kane ka por ka ba ka jingkhang ye ka rung kami da ka jingthmu baniada ya ka jing sapriang jong khunyang jingpang covid-19 watla lasil bat lakhang dam no ya kilenti ki barung shekiwi ki jela ka ri India henry kane ka surok kadang long ka balajlan ulapan pau ba watla na kaliang jong ki borsinong ki laile kat bala ban volunteer makanaru kalong penban ka jingma ya ki volunteer sinong klaim da don ki bor pulit ka sarkar kane ka raj ka chongi kadai ka ba don hasan ta ya bar kane ka Asam ka hap apo ka South Kamrup bat uput usam hangne ulong uba kham jurong ha ka jide bar ka Asam bat ba kalenti kane kalenti ka bang yang mata kane kalenti ka ba janbha banyaj sya airport sya Mirja nangta sya Sogang sya Khulsi Madang ne kila banyaj direct sedut syatura sedut nai. Te kene ka surok ka jungi ka de ka bangi ya kendu jingi ba. Nadu ki por ke ba menchwa ka por ba dang light free. Pempat wan kene ka kram covid-19. Kene ka surok ka de ka ba ki sai penan kam ba ban be ik masi. Ban kai tu kum kanja. Nata banora iki kiat nang ta ki pajba ki sai lap ru ba nang ne ka surok wat ki no ru underground ru ki wan nang ne ka surok namar badang ne ka jan artat sya west ka sihil mat cross lomba ka bakri te namar kata ka daw ni syam jing e ba haliang jong ka security badan jingma pha khamtam manta bawan ka ne ka khram covid-19 nadu ba ka sarkar Meghalaya kala pen senjur ya ka ne ka lockdown nandu baki volunteer kimla syu ya ban up hang ne apo get ni syam ba kumba khatsan ar phungut kibriu kiba layo kemru apatar khma kumba laingut sangut hang ne habar sauru bar siwi wi jaka kiwan ya tu na ne kalanti te menta bagane ka khlam kalau po hang ne jan ha ga ti te ngi layo kru jing e ba na mar ka jing septing jo pai ba manta kalong ba yo bagi tu gibriu ki bawan na sebar nang tei na sipo Asam ka bamut kinwan ra ya kane ka jingpang balada kanwan ka jingpang ki jing sumaru ki mopat biang ha kane ka jika jongi te kumbalong hi na kliang jo pai ba jongi ni kwa ba ka sarkar kan bu la kumno ka we ka police outpost ha kane ka jaka hang ne ha khaput bat ba kane ka long ka jaka ka bakhim te handai satei pat sakite ki jaka stay pat ki ka ki surok mti ki pat penat bah til da sarkar kala ban bu biang ya ka outpost menswa ka don ka temporary outpost ang ne po bakropra
Tian re nyim tiap na ka daw ba kilaw yang noy kutu ka pos tinggi kerpat ya sarkar ngala thok syaka disi bonam lang ba jong video ba hakane ka por covid-19 lada kimla ban bu ya ka pos makna kide ya ka ban pha no daki polis hi bakin bu na ka kam bakin pahra ya kane klanti khanang ban yada ya ki ba jong karibhoy jong ka western ribhoy jong ka west ka sihil bat barok ka ka meghalaya ngila ban te kata gade ka jing ka ba khamat ka jungi ka jing te bin so te phi kung wei na ki nong sansar snong no ilam snong mo haba pe ba kmi kan ka than western riboy hi bro ka wei kala don kam nem ban bu da ka wei ka police station ka ba tikana ka ba don kam kata kalong 100% kadai ka bala don kam plat bar ka western riboy dorbar nadu ki por ki bang sedang bantre bar ka western riboy dorbar nadu usnem al hajar lai panadu ki por ki bang manswa ka don ka jing angnun baya kene ka pathar khma alpus dei ban upgrade no ka syaka police station bat kumbolong menta ka don ka wei ka alpus ka ba le ang te hapo yo muro tinggi skontanat ka don ka tu tenre ka don kam sa wei per ka alpus hakane ka don ka bolong ka tuduk jong ka riboy tereng yo sa wei kene ka alpus hang ne ka mut ki lalong lightly te ka tai pathar khma hi ka mut ka don kam ya wadi ka por ka ba sarkar ka de ban perkhat ba ka pathar khma kan ka lalong no ka police station namal bang yoi bagane ka surok pathar khma rani godam ajra kalong direct airport bat babun bha ki bawan che airport manta ki ya long ba jong kane ka jeka te kumbolong manta ka tu ki assist nang kai te hanre ki bru ki ya nang te na po na burni kumbolong manta te ki tu jing bha la ki bru ki na shillong na west ka sil na ki mi ki jeka ki wan ya kane ka ti kumot kinsuk balaradon kane ka apus sang te kala biang ka check na te kumot asuk ba te kala don kamplat kajing ton jong ka pathar khma de ka tiu na ka chaka alpus kata ka de ke i jongi ba kajing angnut ka jongi ane ka dong te ko ba phi thu mne ki bru sei wan rung tu nang ne phila wan thu lem ka to ne ha ka ni ka lockdown don nem ki ba ki bru bana bar jong ka jala ke wana ka nikalti kumba ngalaw yo jing tip ba argut na po kibriu ki bana nadu na suigang na kite ke rumah sam kite suigang ki lawan hang ne ham sabar ba na kaliang jong sabar la be no iki kali phai biang kata gede ke jing tip bati kana hadin yo kana ka hadin ba kana kala penjusur kana kala dang tunang ta hapatar khma kan kum ge thu yo sadar tar khma ki dan kumba argut ki bawan ya tamba kane kan kalenti but way but de ude uba dan hamoske baru kita udan sete ki jaka soigang mirja kateka gidon sikti ki jaka te kane kala pensisya bat nakaliang jong police tar khma ru rangkat bat ki doktor hang tu ki lale haying jong ki briu ki ba ki briu ki bana asam bana bar mau gisa mana kane ka adap te ki wan menta sane ki nong rep ru ki don ki ba wan nang ne ki don ki weg bana gara ali kita de sunong ka badon siapa serum ru mene mestiap ninang kidang wan hang de hapo wan sao ki don ba wan sao ngila le bentok kit iki par ngila pentip ru sya po thanat tenak liang aja thanat kinde ya kam bodar kam ban inquiry lagi de ki bri ko bakumno te kata gede ka ba ni lalap mde tang bangi shu ong kaji kalong bangi lalap hadin baki bri kilap poe hapo kisno namar bomdon kaneka khadok ban check akine ka cheka te ke ai pa ka jinge ka ba na ka snong la ne ka than ju phi ka lap haba phi bu i ki khadop ban khmi ban khmi na kum ki volunteers ki jinge jong ki volunteers ka kaji kalong bar bangi ki volunteer snong gede ki ba shu volunteer klame lang ba ke jong kaneka lockdown ka ba sarkar ka bu ni hang ne ngilai tre borba na wan sa no sabar ban parok kaneka dong kilai tre borba ba bat ni shu ya kaliang singi ni shabu ti volunteer shu kaliang singi te kajing ang ta ka bam ro de we te ka bam de we na lo ka ta ki britu ni gidi nong rap
bakin sukses song sak kum tu kimla klem kono ka jinirap ti ka bamru ki sudonet ki briu ki basmus nasional ti ki tu pada ki volunteer ki du ki nosni mentala sibnai tam ti menta bala pli bala syak ban rep menta nakaliang ka sinong ngimla su banbu ki volunteer namar ki degi bandar rep ki de rep syaki lakha joki kata kadai ka ci te haka ni ka snong jumpi don em ka isolation center ba pibu ya ki para snong para thau jumpi ki bawan na ki we ki na barje la ki bon trail la ki kena school ya kata ngila dem bu lupa ka don ka cipun kre nak liang sarkar ka pan ba ngila don ka cipun kre ba ka don ka isolation center Henry kat balong handu mata ki kena ki ba ki jongi ki ba le pule shabar ki ba sa shabar ki kumbaloh mata kemud ki 4 wan pai ki don kumba argut lai mut iwe sa chapo Itali te iwe pada don iba sa stecha China entah ki don sa iwe nang bakra iba sa stecha Tan Gujarat te kita ki basa sabar ki 4 wan pai mata tel kiloan kemud kinwan rengkap baka jiktip jong sarkar ya katang yim don jong kuslai mbak dia kecaka ban karantan ni kiru ni ada pengkaya apa tak ada kesino ko bless you